Katba kinong lum nyut na kasnong lum siap dong shan mari kiladap ban lum ya kinyut na kumba pra neh nyau teli kitliu yeng haka por step pra baje pra tarik rempang haka nika dong. Katba kidang the ya ka wei ka plastik haka kali ban penya per bat jet ya kinyut kum ki bilor ki plastik ki jan ni ki snap jhur snap so. Kensan kila labi kelung badang shudap kha i badang bit dakas nam badang im her bat i badang saat kamen tangba im don mensim shu. Kini ki nong lum nyut kila her serngeu bat kendit kumba yu terong pesen. Mar kila pentip shiki bor jong ka shnong ki balawan wut syakata ka jaka. La pentip mar shiki pulit ki balawan ban tokit. Ya kamet jong ini ikhlung la rano ban le ya ki eksamen postmortem kat kum kaan. Ubak pira kong pai rang ba shnong lum siap ula kerpat bat penbena pat ba hasnong da ka ba kerpat ya ka keme ukpa bat ki bahayeng hasem jong ita ikhlung i bala syabrat kum kanyut kanyer ban wan syakmat ban ya thu ya ki jing e ba ki ya kendo. Las ngau thu ba ka shnong kala wa den tra ya ki nyut bala yo lum nadu badang sedang ban lum hadu banda shem ya kata ka song plastik bala tap ya ita imet yap. La ai poru ar pusau kenta ya kitu ki badon keti ban le yakani ka kam ban wan shi ki bor shnong ban yathu ya ki jing shisha baro ki bor shnong kum ki para briu ki sngo thu ya ki jing e jong kata ka keme bat kam dai ban tieng ban ya phliu jing mut bat ki bagi lap kolong ba por frag jun step tigini ki nong kolek nyut ki sile ki bana po shnong ka shnong ka sile ban kolek nyut tu ban ki tliwia tetap frabuji ki funi apa ju ngila yo ya iwi khlung wa you can bala yap la don po kali kinyot ti kiong bidang saai bidang you can kasnam bidang don te nalik maga ba tu nomor ha chu kapor nga ai ayu ka polis ka basim phone ka lapoi sim muslim ki lawan mubut tingi yo ban ki bat polis ngi pet kasnam bidang don khlung be kadong ba ka de ban lek ji sha ka de ban lek si sajan ki kali tangga ki daw bom la ban ker ni pindon ke jung pentip snok min mit yang bagani kali ke di ban let no la shai ka jaka si sajai di ban let no ko mentak singi ke ti di hapo ka dong san mari ja kum tu hi na kalian ke ekstip kum ti kit khot dong sang samla kit khot dong sang thai ngila idon lang ngila ile hi ka kam ko di ban let na kalian snok mari nomor bagi tang sudah kolek nyut mat kum ba nyo fraye ti ki nyo fraye ngila de ban rum ki ngila lek pendung ki ngim siam bakan don pendung baju ni okay kita ki yom sim nyut sini kila adap ar la yeng untuk tambut spread no itu nyut berada po ka naga plastik bagi yo kithe no ba itu tu kindo bi alap bodon ki te mare thap mangta ki tuat ya kata ka nyut ka kham khia ni ki tuat ka don bajing saat kata ki pet hilap manda kelung kamut plastik kawan ka song hi haka song plastik song plastik ti tau uni wayalum nyut upen wong ini bigidon tadi arieng suspek tadi arieng la le hi kita amta la de banle cross examination iki ndon kita te nakale no snong ni la super pa kita kinong le ba kinuan ba kin panmap na snong ka snong orang aila lagi wan ban kin panmap ti long sedang don ka jingkermen na mata ka jungki ke ka ka la begin lihat nampak tajumki ni la tagi dang sa la tati ka an ka sa kalau le pada ka an jing la ban le mo jing long bri war ko bri buduna sudah don jing kala ni heb ki wan ban thu e bagi la le tengah trai kan dang khans ting ki tinggal kerpa de ki ha po apsa punta bikin wan ban kandu igi no punya slong bikin wan ban thu e la de tempat jujai ni kadang de sin ko ni kong buat kalong ba susi kan ba kali jam bani jing jam po slong pathan ni beras kata ni don hasuk kasan ni judon mumani ke kila saga ika message ka ba pikwa banong chikinong chong shnong ba kom kini ki jingjia la second jia shu mo la ne ki kmi ki pa jong ni klong la ne nakaliang jong kasnong ni sukar pat ke yo don bakum kini ki kena ki basu yo klong tu klam tip ki pa klam tip we tingi karpat juri ki don kini ki dei bakin sule kami kin penyap ni kin dei kin le hospital kin IT no hospital ne hagiru simet ni pisno yu ma babon man ta bakwa khon kim yo khon kile pha sumar keleng ne kum kini pada ki bayo ki khon kin le ben kam long ke tinga kan tujur ki khna samla
kibat dangdon kata ka jing siap tieng ya ki mungkin nomlek ini kejat kam kin lech kin terwa segi hospital ni segi ni rusimet ki bakwa bandri bersumar ki akhir mau ka mau ni alap mikil awan pada tingin hap pada syong komiti ni perkhat pada ki ke ega next step bangin lek nam ta ki i hap hi bangin lek kat kan ni ka kam kila kini kala de model case hi bina perkhat dengan prewat man so ki bin sekolah suk kam long hi maka anje kala de hi makan lek ke bismillah kila idap kila ra men le postmortem kila ra ne la le no sedong ni